ôi tin qua hay thao tin qua ý qua đi ý tai bangan yok ta tang ya ka jan ku ka jong ji sun dai ka jan ku jong ji bro nana mi kwa ya ka jong ji wei lagi kita nak kamno kanoro don balaban ni jor ba ka ni jan ku ka jong tuan na ma ka don ka bor ka ba crow ka ba pala ka ba ayang ka jinkerman hapleng jong ka jinkerman na ka dong ka kwa ban yok ta ya ka jan ku ka jong ji sun jinkerman gede tang ho lai tang le ka perthai kan ta yo jisu hanta don jinkerman la ka riba ka je ben ru jogi karam ta jisu namla ban jele bersyak